khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka seng Meghalaya People's United Front Central Governing Body ha ka 5 tarik u bnai Jylliew 2021 ka la bteng biang ban ai jingïarap sha ki 14 tylli ki longïing kiba don ha ka shnong Mawsalyngkat Jowai, kiba la ïakynduh jingeh na ka daw ka jingpynjari jong ki bor synshar ka West Jaintia Hills District ïa ka jingkhang dam. Ha kane ka sngi la sakhi lang ruh da u President ba rangbah jong ka seng u Bah Dapoi Wanmi Laloo, nangta de u General Secretary jong ka seng u Bah Aimon Bha Syad, lem bad kiwei kiwei ki nongkitkam ba hakhmat eh jong ka seng, bad kynthup ruh ïa ka Kong Auxilium Kso kaba trei kum ka ASHA kaba ju peit ha kane ka shnong. Sngewnguh i ïa waroh kiba em bynta lang hapoh pynman ïa kane ka kam ba jop. Khamtam ïa u ïeit chooh chooh ïarap na por sha por. Tang ju ïoh ki ba ka saiñ sdang ïarap na por sha por ïa u duk duk. Ïa u em kam ïa ka jingïarap. Te kyrpad i leh ïa ka sorkar lada toh ïa u ïeit u sngewbha u pynjynsur noh ïa kane ka lockdown khnang ba ïa u ïoh ki pli ki paidbah ki u khih na kti ktien u ïoh u lai khih lai kreh khnang ba ïa u ïeit ki u psa ïa ki u psem ïa ki. Lam kam te kane ka lockdown lada na man bad ka kam ni. Te u bun hi u ïap toh ki u duk u duk. Ym ïap ki na corona, hynrei u ïap ki toh na ka jingchah thngan. Nei te daw i kam ka saiñ man kyrpad ïa ka sorkar u pynjynsur ko kajak ïa kane ka lockdown khnang ba paidbah ïa u ïeit u im kam ha ki por ïa u mynshuwa.